jing Blei ipi teng tra Jesu kubor ni kubor gede ki kyrteng sin jo Blei kimi negadao jing bom sutho ye jingtingkhun aga egita ki egita ki kyrteng sin jo Blei jishan namar ba duna kentin ngam laban ngam yo ke kentin ke bedai so ngam kyrteng sin ke bomo penong gede ne hag testament brim gi brugi khot kyrteng yo Blei lagi kyrteng yo per bagi kyrteng ge bagi jiu ki tho yo Blei do Yahweh aneu YHWH namar bakim laban keno ini ktin so ki scholars ki nomar banyak in Bible ki tho Yahweh kene ktin kaba kala shi ktin Jehobah naga YHWH kapoy siya ka Yahweh kapoy siya ka Jehobah but namar ba kibru kim namar ba kijiu kim sotanat pulih padan kami ni ktin Yahweh namar ba dige ndel kim sotanat kim kwa ban syukran ye kene ktin kat sebalam kene kyrteng ka krautam kyrteng ka khoitam nei ba khoitam pat kijiu kim la padan kami ni ktin so kipen kala pat kipen kami ktin Adonai haga jaka jangan ktin Yahweh but ki khot kyrteng yu Blei kum Jehobah Jireh Jehobah Shalom Jehobah Shammah Jehobah Ra Jehobah Rohi Jehobah Roy Jehobah Makedesh Sekino kum El Elyon El Olam El Shaddai pat kum ta ter kini ki kyrteng kimi nagadao ba ka jingtingkhun kampat jia kini baro ki kyrteng jo Blei hag testament bring kimi nagadao ba ka jingtingkhun kampat jia hadin ba Jesuan ya baromi pa bat habal hadin bala kenti ushi khti gaman ukpa bala ahu ke kyrteng ka hol ki kyrteng baro but u Blei ula ahingi yo masin jo ka rom galong ba prad khot ka ba khatsa ba khatsan go kumne namar kat kita ki bala yalam do masin u Blei kita ki kirong ki khon u Blei haga testament brim ki long ki khon Blei namar 4 syam la yalam ki do u masin u Blei kat khot khatsan ka ong namar ngimsham la pediang yo mansim jong ke jing lomrao ye gaban shetting pat henry phila pediang yo mansim jong ke jingtingkhun da ubang ye kerpat nge yam aba ko pa manta hadi bo Jesu mi pat lakan ti usijrong u Blei la ai yo mansim jong khon jong Blei ba namar bo ai yo mansim jong khon ni don ke ni ke jingtingkhun manta ke jingtingkhun ke ja hari mo Jesu mi pat lo la ke ti usjro ke jingtingkhun ke ja hadin bo khon lawan u khon pat syam wan syam lawan ha testament bring Jesu wan bo khon Blei ha bo yap mi pat baru ahni yo mansim jong khon khnang bangin yo ye ke jing khnang bangin yo priang ye kata ke jingtingkhun ke jia haga hadin bo Jesu umi pat ba hadin bo lek shekti mon pa bat manta hadin ju ke jingtingkhun u Blei dei sho ngim itho sho yo Blei kumu El Shaddai El Olam El Elyon Adonai ngim shib itho shu kumbo bo Jehobah ne wala de kita de kyrteng ki ba la itho
hag testament barim hadin jong ka jingtingkhun yo Blei li tho umukpa ka term ka bo ong ngi de khonu Blei ka kren shapang ka shisha bo Blei li kupa jingi nagata ga daw ngim nagata ga daw ngim na bang Jesuan ukhlem ong ukhlem pen itho yo Blei kum daga kyrteng haga test daga kyrteng jo haga testament barim upen itho yo Blei shi perthai kum ukpa na mata ga daga jinghikai babnya pila pan pe ye ga jinghikai shapang u Blei u bowan pau do Khrist u de ukpa om u Jehobah pila ban Sngap igni ahli jinghikai kana peso tho igni jinghikai jinga kaba baleng kren ini guys igni ke video lengkore ke daw kolom bang syukwa ban kum ka summary kum ga daga jing penken mau ye jinghikai ke ba ada hikai mana kene to blon kur khui pi Sngap ala pi simpan shobangan bo ngim u Blei ukhlem a yengi yo mesim jeng ke jing lombrau ye ban shifting pat ngim preng yo mesim ke jing lombrau rengi preng yo mesim jong ke jingtingkhun ke jingtingkhun ba ke jing lombrau kimi dai la da pidon ke jing lombrau pim preng yo jingtingkhun ke jingtingkhun ke dai shajrong jong ke jing lombrau so namar bagi preng yo mesim jong khun bagi preng yo mesim jong ke jingtingkhun namar ka tangim dai kimrau ba namar bagi Blei kimrau ngim shifting namar ba u Blei de kupa jingi u Blei jongi mata om de el shadai om de u el elyon om de to u Jehobah testament barim u Blei jingi de kupa na ta da ngim shifting shu ngal preng yo mesim jingtingkhun ba ngom khun Blei ker khui ni ngasi kendo we pat ko amen.